Haka artarik unai wing arhajar arpulai i Father KP Paul na Kerala i bahap hapok ka Guwahati province ilawan Jngoh ka Tripura haka Sien ka Nyngkong na kabenta ka Bajal Bari banyak kendo ya i Father Paul panachikal. I Father KP Paul ila penmenta ya ka mas bakhut bat haka jingkran jong i ila batai syapang ka jingyam ka jing bishar ka jing penshitom bat ka bainong. Hadian ka mas bakhut i Father Paul panachikal ila batai lingkot syapang ka jing lenti jong i Father KP Paul kum missionary. Ki khana hostel kila pen kup buram me i Father KP Paul bat kila pen sawaru da ka jing ruai bathiang. I Father KP Paul ila yathu ba ila long isolation brother katuk ani snam hashwa ba in long lengdo bat ila pule theology ringkat bat i Father Paul panachikal.